Kong Aibandaplin Lyngdoh, mynta ka sngi i la ai khublei Christmas bad snem thymmai ba suk ba kmen ïa ngi baroh, ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya bad khamtam eh ïa ki paidbah jong ka Mylliem constituency. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ha ka election kaba dang shu dep shen, ine i kyrtong i la rem salit noh ha u kyrtong jong ka Congress, kata ha u Bah Ronnie B Lyngdoh. Nga ainguh ïa U Blei ba nga don hapdeng ka met kaba koit ba khiah, ba nga kwah ban shim ruh ïa kane ka por ban ai khublei kyrpang ïa ka Mylliem constituency, ka Christmas ba suk ba kmen ïa ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki hep ki barit bad ïa baroh kiba ha ïing ha sem ki jong phi. Ngi kum kiba ngeit ngi ngeit ba kane ka jingwan long briew ka jong U Khun U Blei ka wanrah ka jingim, ka jingsuk, ka jingkmen, bad to ai ba kane ka jingsuk ka jingkmen kan shong sah bad phi baroh kiba peit ïa kane ka khubor ha man la ki ïing ki sem. Wat hapdeng shibun ki jingeh kiba ngi la mad, ngi la ïaid lynti ha ki por kiba la dep noh, hynrei ngi kyrmen pat ba ngin jam sha u snem thymmai ryngkat ka met kaba koit ba khiah, bad ruh ba ngin nang ïakiew shaphrang ha ki bynta jong ka jingim baroh. Sa shisien, ka Christmas ba suk bad u snem thymmai ba kmen ïa phi baroh.